Hadian ke jingyo ya ke jing ujor nagi patba halor ke jing bodor ke Ganesh Das Hospital ya ke bai sumar ki kelung ha ke intensive care unit akne hospital. Na kaliang ka New Trap Youth Council ha ka khatsan trek unaitung arajar apusau kelalit bani kendo ya ka medical superintendent join DHS kene hospital ban panjing syai halor kene ke benta. Habakran shkilat tai kubor hadin kene ke jingye kendo. Uba roy kupar sendram mulai tu bagai kejingwan kalong hadian baka komiti keberai pet ekening hospital ha kesantri unaitung arajar apusau kalau penmi eken notification ban bu da kedor na kebenta mensumar ka ICU jong kening hospital. Uba roy kupar sendram mulai tu bagai kejingye kendo ya ka medical superintendent kening hospital kalau pensyai sekaseng bagai kepisah kedai kebenta ban penyiat bed ya kikam kejam ha ke building jong ka ICU kabadang sudah ban pelit mai. Haba keseng kalabuk ke jingkli na kebenta kilonggi yang kibaduk kibamla ban seo ke nikador kabalabuk ke hospital. Ka medical superintendent kleto ba hospital kan pediang ya ke MHIS bat ke hospital kan buru da ke MHIS cell na kebenta kilonggi yang kibam pada berregister yu MHIS bat ke Aadhaar card. Nalor kene ke medical superintendent kala pentebru bakinu kinu gibamdan ya ke MHIS kila ban penan kam da ki card Russian BPL ban yo ke jing sumar ICU. Halor ki breu gibamdan ya ke Russian card bat ke MHIS lada ke hospital kalap bagi disisha niki longjeng ki badok ke hospital kala hilat ki banuan ra da ke jing tho naki shnong jongki. Ngilayo ya kajing syai bakani kini kani ka dor ka denam ta kata ka building ka batmai ka ya balatip kum ta ka new neonatal intensive care unit akabakan don hadu sau po jentia yang bahadu menta kelas dang menteri kam bagi abun ki kelung ki bala asya sumar ni ka jaka tiknang ban penya je ki kam jong kani ka jing ajing sumar na kalyang jong internal committee kila shim ya kani ka rai ban ay ya kani ka notification kenang bakin yo ban penya ya ki jingdon kam ki ba fair jong hospital bat ka baar ka bana kaliang jong kaseng ilaban kalong ba hi kumba kalong hi ki pat ba ki bawan sumar ha kani ka jaka ki kmit linti namar ba kadi ka hospital jong sorkan ki kmit linti ba ka jing siu kadai banduna lani kadai banlat ti ngilabu jing keli la ya kini ki jing siu la ne am ban claim long ba ka MHIS kata kadi ka bangila kali na kaliang jong ka medical superintendent kala pensyayangi ba lada ki badon ka MHIS kat borok khat kini kimdon kam ban siu ndri ngilabu ro ko ka jingkeli lanek ngilabu ro ko ga jinge akhmat jong ka medical superintendent kalong ba kumangitip hi bon ne kibri ki jongi kimdon ne MHIS card bat ki badon ne MHIS card kumba kalong menta kimling yau Aadhaar lani kimdon Aadhaar tela da filet hakinu ginu ki hospital kumba kalong menta ya ka MHIS card la don kamban ling bat udah Aadhaar bat lada kimling bat Aadhaar kumut kidu ya kita ki jing mentoy lani ki benefits ki bayo lembaga MHIS card kabaar kalong ba lada kimdon ke MHIS card don ki bri ki jongi ki bomdon MHIS card ki bom sim lale na ki daw ki ba fair tina kalyang jok hospital kala sim kila ru ban yarap ki bakum kita ki pat ba da kaba kini ki pat ba lani ki nongpang ki ha ban wan ra ya ki BPL card lani ki ration card ki jongki ban pen i baki wan na ki long yeng ki baduna kayo ka card ha kayo ka kot tela da ki le kum taru kin lan na kani ki jing siu ka bagi ha ban siu po hospital bat kabalai kalong ba kumba kalong hi ngitip baka census hapo ri India ka jala ka jongi la shim na du snam arja khatway om baro ki long yeng ki badon hapo rilum khasi jantia kumju ro hapo ka jala ka jongi ki doni ki BPL card la ni ki ration card ka census jong arja arpwe hadu menta om shim lala bon pendem tingla bu re kata ka jing ba kin don ki long yeng ki bangi tip ba ki wan ki long yeng ki beduk ba de kim don pat ya ka ration card la ni kim don pat ya ka BPL card habakum ta ya ki bakum kita ki long yeng on le kumno ti nakaliang jo ka MS bat ha jinge kren bat ki bat ngi kum ginoy lam jo ka seng ilaong ba kindon ki exceptional cases ki ba kindon ki long yeng ki ba mdon MHIS card mdon BPL card mdon ration card ya ki bakum kita la ru ban wan ra ya ka jing pensisha na kirang ba shnong ban pen i ba ki wan na kata ka long yeng ka baduna ya ka yo ka kot knang bakin lat ikini ki jing sia ti kita ki digimat ki bangila ekren bat i medical superintendent jong ka Ganesh Das Hospital manda ka singi ya ka bangi kmit linti baki pat ba kin so thu mar ki don ki balaon ki balawan hangi ba ki balaong ba pan pau ba kani ka jing sil se kan kata ya khantam ki bawan ni ki long yeng ki ba duna ka yo ka ngi milinti baki pat ba kin shim ya kani ka jing pansha na kalyang jong ka hospital bat kumju na kalyang ka jongi ba kin wan ban pha sumat ha kani ka kimdei ban tien ya kani ka notification la ka ba ya ka bala penmi da hospital yo ki so tieng
ba kin hap ban siu kini gidor repair hadin mangila ai gitu giding pensai ngatrai kim dai shu ban so tieng ban so smith ki hap kila hi ban wan bat ki hap pat ban sim kita gilai teli benta ki ba kin wan ban wan ra ki kot ki